Hadian kejing mi no UMLA ko umsneng constituency wala job na kaseng Congress menai ajing kershan pat ya kaseng NP kidon kipat ba 11 mo diaw mensiam kibajulong kinong kershan ya u Dr. Celestine Lingdo kibanak unit beper kibaha ko umsneng block Congress committee. Halor kini kejing mi no jong MLA na kaseng Congress hak arpoy terek unailar arhajar arpusaw. Na kaliang kinong ilam ke umsning block Congress committee lalu mi kejing ilang ke bekerpang ho umsning. Na kebentaman ay kejing pensyai kipat ba nong kershan halor kini kejing mi no jong MLA jongki. Habakran ni kelat patai kubor hadian kini kejing ilang na kaliang presiden ke umsning block Congress committee ba Rocky Marwen ule tu baik kini kejing ilang labo tang hadian begeli ya kejing mi no jong u Dr. Celestine na kaseng Congress. Hakaba ulat wan penyaso no LD sya kaseng NPP. Kilong ba ka jinglet jong MLA jongki kedai karai shimet jong u. Cucu uli turu ba ka seng Kongres ka umsning kamdon benta ARUM hakani ka jinglet penyaso jong MLA sya ka seng NPP. Bat kinong kit kam jong ka umsning block Congress committee ru nado Youth Congress, Mahila Congress bat kinong kit kam jong kithan beper kidang ne hi ha ka seng Congress. Cucu ba Rocky Marwen uli tu ba ha ka jingelang jong ka Central Executive Committee kebalalong ha ka shpotrek unailar arajar arpusaw. U Dr. Celestine Lingdo ulong bo unet ban kersha na kesorkar na kebenta banwan ra yaki kampenroy. Bat kumta u ba Rocky Marwen ula pensyai bakani ka jinglet jong u Dr. Celestine kadai karai shimet jong u. U ba Rocky Marwen ula kentui kinong kershan bawala u MLA ula let ban penyaso no sya kaseng NPP. Hendrai kim dai pat banduk jengkermen namar ba kaseng Kongres hi kadang scam kadang ya teli bat kanang yai ai ka jinget trailang ka bejanai na kebenta kipat ba ka constituency. Bat kani ka jingelang pemba PE bahadin manakaliang jong u MLA jong ka umsning constituency Dr. Celestine Lingdo ubang ila penjob na ka parti Kongres harba ilailit ban penyesno no yaladi sya ka National People's Party te kani ka jingelang ka bakirki jong ka umsning block Kongres ngilayo ban pelong matakasngi hakaba baro ni kwa ban pensyai siya baro kinong kershan ba jong party Kongres kinong tre jong party Kongres haman la kisnong gitaw haman la ki unit ni kwa ban yetu yepi ban pensyai sapi ba ka jinglet jong MLA ka jinglet jong MLA jongi kade ka rai jong ushimet ba ka party Kongres ka jongi ka umsning block Kongres kamdan benta ARUM hakani ka rai ka jong u kata kade ka bang kwa ban pensyai ka umsning block Kongres baro kinong kitkam kibadan hangni hakmat jong umsning block Kongres jong ka district kinong kitkam jong ka Youth Congress jong ka Mahila Congress kinong kitkam jong ka area baro ninang yaine kum ka party Kongres bat kum ka umsning block Congress committee hangni hapo umsning bat ni tentu ya ki nong kershan ba ke jongi wat lada MLA la letno sya kaseng NPP kumangong kadi ka jingrai jong shimet ba haka shipau tarik jong ubneu benai August haka Central Executive Committee ilaya tu haka tega meeting bayong bangan let kershan ya ka sorkar nakamenta bangan wanra ya ka roy ka par haka ni ka constituency bansyong hakaliang ka opposition kamdai ka basuk ban pendap pandiang ya ka ya ka constituency borokoi bat ya gipat ba ki bajuan ban dankam haka office ka jongi kata ka dega jing pensno ka jongi te dai namar kata kadang na kencui kinong kershan gi bait wala da MLA laleg na terpat yaki ba phimdai ban yerit mensin mo na ko mo president jong party kinong kitkam na du secretary ki vice president paro kinong kitkam jong unit kiyai scam bat nga kencui kinong kershan gi bait ba what red mensin ka umsning block Congress kadang scam kadang teli bat kanang ai ya jing syakri ke bajanai banganget bahakani ke jinglong jingman ke jing kendrum kendram mo baro pia diaw baro pia snosi mo ba kalong lendet kalong jendan rekat mo ba ke jinglet ke jong i kala pensyayong kala pendum ke buit ke stat ya baro kinong kershan kinong kitkam ba ilet marwe klem da yetu ya kinong kershan ge bait klem da yetu ya ki ban pensyai ba ngan le sendon mandrung syak NPP
Jadi marta kadal wadrit mensim kumbangalakren maka jinglait ke jongi ke jingchmu ban wan raai ka development akan ke constituency nak menta ka jingmento upaj ba. Dia kata ka jingla ka jongi ban wan raai ka development ngin sapet ka Shanghai Henry ka party congress ka don ha umsning ban syakri ban ai ka jing syakri ya upaj ba akan ke dong bakatan.